Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka Federation of Khazi Jaintia and Garo People Motion Road Circle hapo gajingalam jung President Samlat Telang Nongse hagakat pradri kulalingkot ajar pausan kelahir jurep ya CHC riang do hakabat lalap bagi CHC kadang duna gajingdon niki kalikit nongpang namar tat haduk menta ke hospital kadang tangkuwe ke ambulans kataru kaberin nanta kitiar kum ki oksigen tank bak kiwe kitiar sumar Shusho ki dikot chong keseng talap ru bagi ni jaga ajing sumar kadang kam ki doktor kerpang ban sumar ki khunlung bagi doktor ba sumar ya kilong kemi ba armen Keseng keladawai ketenak kekoi kekia berkamtam ya ke menteri berdepet bikin pai kemat lem na kebentaban penbiang ya kini jaga ajing sumar ke ajing syakri ya palat lai sepat lagi senong juga motion road CNR di blog. Ini kali yang joka FKGP motion road circle mereka bagi para mengelam ke depot minta kasih ya kan yo tarik na bikong jong senam ajar pesan bila yo banwan ni akan ka CHC riang do ina minta manle ya ke inspection gambar lap jingduna bagi jingang kam jauh kaneka CHC kaneka time kejongi te hakapaya dei kaneka hospital ni ko ka CHP ni lap ba hospital jungi kadon kam ya ka ambulance ka bakham he namar ko bagi imta ba kaneka hospital kadon ta ko ka ambulance ba kata ka ambulance lu ka dei ka ambulance ka berit te kunta na kalian ki doktor su kila ong ba ki kane hospital ka don kam ya ka ambulans ka ba kham he ka ba la kham biang pitiar na kunta ban kit nopang but bangi wat ka wat dunia ha ka bayade kane ka hospital gila labru ba kum ka CHC haji insyaallah di bendon kita ki doktor ki balong kerpang lani ki specialist na kebenta ki kelung kena bat kumju na kebenta ki tu ki long kemi ki ba armet re hadu menta ki na kaliang jong ka seng menta ka demand na ka sarkar ba na ka health department ba kan penbit penbiang ha ka biadei bat kita ki doktor ki ba ki doktor specialist kenang ba ki kelung kena bat ki longkemi ki ba armet ha kane ka dong ka tanjungi kin yo ya ka jing sumar ka babit bat ka bapaka bat kadu yawai ha kane ka por nga kerpat ku ya ki prasnong pertau ki pardong pertan jong kane ka tan mosurut ki bawan man tha sumar ha kane ka CHC riang do na kerpat na pi ba pin sumu ba la long ka bala yale man penbiang no ya ka MHIS card namar ba kumba niyo imta kumba ngi kran ba kinoktre ha kaneka hospital ni lalab ba sibun ki brio ki bawan pak sumar ha kaneka jak sumar ki don bun ki dang bun ki bompat don ki smart card kumta kalong ka ba cenjar na kaliang ki noktre jong kaneka hospital ru ban penbit penbiang ya ki jingdon kam kum ki tiar sumar bat kumju kum ki injection na ki drip ban ai ban penbit penbiang ya ki nopang